Ka India bat ka Israel kilaya soy ya ka jingete kular bat mai jong ka jingbai tengka ka batmu ban penklan ya ka jingbai tengka markaliang bat ban penyar ya ka jingye trailang hakaliang ka yok ka kot hapdeng kini ki atli kiri ong ka jing penbana ba pura jong ka tanat pela tengka ka Israel hapdeng jong kani ka jingle jingo u menteri pela tengka jong ka Israel u Bezalel Smotrich bat ke Menteri Pelatengka dari India ka Nirmala Sitharaman kalayasoy ya kani ka jingyete ha New Delhi ha kasnginangkong ka kerwo kala kreu ba ka Israel kalalong ka ri dekhot banangkong jong ka OECD ha ka ba ki India kalayasoy ya kum kani ka jingyete kular ka bakongsan kabayhap bat ka komtrekam bathamai jong ka India na ka banta ki jingyete kular ban bai tengka ka jingyete kular kan kentiu ya ka jingbai tengka markaliang hapdeng kinong bai tengka nabaro atali kiri ban pentikna ya ka jingtikna bat jingyada katbala ban yarab ban penbha ya ka khayi pateng bat ka jingtut jong kinong bai tengka ka jingbujli ya ka jingyete kabalaya soy ha usnam khat khandai spa khandai phemru kabalakut no ha usnam arhajar khatnyu kum shibanta jong ka polisi ka bakham chaliu jong ka India halor ki jingyete kular ban bai tengka laong ka tanat pelatengka ka kerwo batikna kala benrap ba kani ka jingsoy ka long hadin ka jingtrei ka bajur nda ki banai hapdeng ki kenhun jong chief economist ha ka tanat pelatengka jong ke Israel bat ki perlok jong ki ha India baro arngut ki menteri kilapan pau ya ka jingyadai ka bakhlan ha ka liang ka yok ka kot hapdeng ki atli kiri ka badon ya ka tenrai ha ki jing mentoy ban ya samlang bat kilapan skembiang ya ka jing kular jong ki ban ya trailang ha ki banta kum ka jing penmi jing mut thamai ka jing penroy ya ka jing tei ka jing penyat ya ka pisa tengka bat ka khayi pateng digital us mudrich ulkhot sneu bha ya ka sitha raman ban lejngo kaliang sha Israel kat ba baro arliang mamla kilamun jurlang ban bisar nia ya ka jing penlong ya ka jing yete pisa hapdeng arliang mamla ban penbha ya ka jing long jingman hakaliang ka pisa tengka na ka banta ki nong shalan mar sha Israel o menteri pelatengka jong ke Israel ul kreu shu ba ka tanat jong kadang perkhat ban pli ya ka jaka trekam ha India ban penskem ya ka jing yadai hapdeng ki tanat trekam bat ban penya shakmat ya ki projek kamai ban ya trilang ong ka kerwo jong ka tanat pelatengka hakani ka kenhun balayalam da usmutrish ki kenthop ya ki he officer na ka tanat pelatengka bat ka tanat penyat pisa o director general Ilan Rum o chief economist o Dr. Shemuel Abramson o accountant general o Yeli Rottenberg bat u chairman jong ke Israel Security Authority o Safi Sinjar ka kerwo na ka tanat pelatengka jong ka Israel kalapan pauru ya ka jingsengo ya ka embassy jong ke Israel ha New Delhi na ka banta jong ka ban pensuk ya ka jingete kular nda ka bakreu ba ka jingete trailang ka bajan jong ka kalalong ka atiar ban penurlong ya ka ni ka thong